kadai kasi bakerpang kata de kadai ka jubilee golden jubilee joga jilla Meghalaya chungi bakum kani kasi kadai kasi ka basa chikan mau ya Baroh kawe ka jilla Meghalaya chungi de men kong e kadai kasi joga Jingkemen balek buram lek kemen ya Baroh kinong Shillong nadu ke minister nadu ke government servants bat kam tam ru nam ta kinok Shillong hakum kani kasi kate kasi chong ka jing songu yo play namar san post nam manchwa ngilayo ya kani ka state shwai kata ka Meghalaya jongi kala dana po ka Jingsain shar joka Assam nadu balayo ya ka independent si jong jinglai lo joka di India jongi Henry san pusnam mentapat gelayo ya kejela Meghalaya jongi kasibat songu kamtame habagi kertiang den ni songu ya Baroh kebadan beta ha kani kanjing penyo ya kani kejela Meghalaya jongi na preng babun ba don ki bala treshitom don ki bala IT rakam jingim don ki bala presyang menwatlat wanti da ka bormet da ka bormet sim daga bor jika cingale banyo ya kani kas jilla Meghalaya naman kata ngi sungu bat keren kendom minum la ban jer keteng ni sungu ikitu Baroh ban dan benta aban penyo ya kani ka state la ni ka jilla Meghalaya ka jingyo ya ka jilla Meghalaya jongi kala Jingkiew habon kiliang jingrang jingstan kena jingroi jingpar ki kam ki jam ka Jingkiew Shaphrang ha ka development bat ka jingyo jingkot bat habon kiliang tengah wadi kasi jong Jingkemen ka bakrau nang tapat deru kadi kasi jong Jingsa jikan mau paderu habangi kertiang din ban peiru walada ka Meghalaya kala dap san posnem ka kompartmen ledeng patla ban ai kam yu babun ba kun samla dang sa din haku ha ke kam ban supply ka bam de ha ka board electricity gidang sa din ba dan magata kadai ka thong le se ya kani ka jilla jongi ban ya thailang ban nak penkiu shu kat bangi le burom ya kani ka jilla jongi golden jubilee ni dan sungwi ka thong pat ban ya identity ban poi shaka diamond jubilee ta kum kani ka jimpen khreru le sing ni habi thailang nadu ki nok sunshar nadu ki minister nadu ki government servants nadu ki nok Shillong ban ya thailang ban pelong ya kani kas jilla jongi ka jilla ka Jingkiew Shaphrang naman kata bangi duai ho blay bagi kit bok ke wiang ya Baroh ni don kam ru pat bangi ni thailang ka mesim joka jing duai mesim joka jing thailang mesim joka jing wara ka Jingsuk habadan Jingsuk Jingsain don ka Jingkiew Shaphrang habam don pat ka Jingsuk Jingsain kan wara pun ke jing kedrum kedram ke nambla Jingkiew state kumbade Jingkiew di nama kata ngakat bang ai kublai sesizin nadu minister jongi chief minister jongi ki minister Baroh government servants kinong Shillong ba ki jai ban riu fair hakani ka jilla niam hakani ka jilla ba jongi jilla Meghalaya jongi nikit bok ke wiang bo bre un kerku kerdo bad un ai ngi mani im hai miat im tibriu tiblai im ka Jingsuk Jingsain u blai kerku ya ka jilla Meghalaya jongi kublai jahin